Khubor ka Batesi TV. Mano snem da ki lak bun kiba kwah ban pyndep ïa ka MBBS, hynrei khyndiat eh kiba pass. Ka admission ka la plie ha Emmanuel Coaching Academy. Lada phi join mynta, phin ïoh eh ïa ki kot bad ki e-materials, kin don ruh ki mock test ban pynkhreh ïa phi na ka bynta ka NEET. U MLA ka Mawkyrwat Constituency, u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, ha ka 1 tarik u Jylliew 2026, u la plie paidbah ïa ka Ïing Dorbar Hall ha ka shnong Domjerti, South West Khasi Hills, ryngkat ka jingsakhi lang u Block Development Officer ka Mawkyrwat C&RD Block, u Bah I Larniang, ki rangbah shnong bad ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Domjerti. Ka shnong Domjerti ka dei ka shnong kaba la don lypa ïa ka Ïing Dorbar. Hynrei namar ba ka don palat marsyndah bad ka ïing mane ka Balang U Blei Meghalaya bad Assam la pynkynriah noh ïa ka da ka jingïabujli jaka hapdeng ka balang bad ka shnong. La tei ïa ka Ïing Dorbar kaba thymmai lyngba ka skim CMSDF kaba kot 15 lak tyngka. Ka step ba suk ba kmen ïa phi baroh ki para shnong para thaw, ki rangbah shnong, ki dkhot jong ka shnong bad baroh ki longkmie ki longkpa kiba don hangne. Te kum ka dak jong ka jingplie noh ïa kane ka Dorbar Hall, ngin ïoh ban unveil ïa une u tablet. Blei ïa phi shnong Domjerti baroh kawei ha kane ka jingplie ïa kane ka Dorbar Hall. To ai ba kane ka sngi kan long ka sngi kaba sah ïa ka kynmaw ïa ka shnong hi baroh kawei ïa kaba ki la juh pynrung hapoh jong kane ka hall. Sngewbha ban ai khublei ïa ka shnong kaba ki la lah da kita ki system ka jong staff jong ka shnong, ki la lah ban pyndep kloi bha ïa kane jingtei. Bad nga ai khublei ïa u contractor ba la trei bha ïa kane jingtei ha kaba siew ïa ka jingpyndep ha ka por kaba lyngkot eh. Bad dei ruh ka jingpyndep kyrkieh, hynrei nga la ji ka jingjanai ïa ka jingbiang ka jingtei. Barabor da dei chir ha ki kynroh ha chung bon lap beit jong krak hynte hynne hynte hynne kynroh. Te nga la pyrshang ban chir bha ïa ne nga la chem ji re khon shi jaka tu jaka krak no no. No re kynre ki kynroh asat asat ki sait en beit jong krak. Te ka jingskhem bha, ka jinglong solid bha ka building. Te ai khublei contractor ba la trei bha na jingtei. Ka long kaba shisha ba ka shnong Domjerti ka dang bun ki jingdonkam. Wat la chi la pyrshang ïa kaban wanrah kawei hadien kawei pat, hynrei dang bun bah ki jingdonkam. To phi la jop ïa ka hall kata, te hynrei sngewthuh ba ka hall ruh pat biang re. Dang ka jingangnud ruh shajrong ba ka hall ruh. Kane ka jingpynkhreh ïa pynskhem ni paya ruh sngewkhan la lypa ka ïa jingmut. Ka jingmut ka long hajrong, ka long kumne khraw. Bad nga trai hajrong duh da kan sien na kamra la sien kan rap ni paya ine. Mei chai mei kba kan radar hata jaka. Te nga trai hano rano kan reh ka mala ka bu ar ne mala bu lai. Te hynrei nga trai le en lypa ta jong ji ba kan sa lar por. Ha kaba ka en na hall ka ban mei kba ka mei chalai bu win rap ni paya. Ban ïa ji de ïa long meeting le ne lane tuai tuai function jong ka chnong. To ai ka jingkyrpad ka jingkyrwiang ka chnong ba kita ki jingangnud baroh ki da lar suki makna kyrmen ba kin lar kawei hadien kawei pat. To wat la ka la en sha ha kaba na ki nongshong chnong ki la ïa wad nia ïa nga ban ong ba hawei hawei chnong jinam ai bon na sna te development la chnong la jong sli sa ai re. Te teng teng nga la shu ong to chnong la jong ai ai re ndu sngewkhan la musim siam da jolap te re. Sa la nu patap re hate wa ki ong ma ai chi hate ong ma ai chi. Te chi pyrshang ba de balam te ba ni ai baroh. Te hynrei nga pyrkhat chnong Domjerti cha nga jinam nang mei duna ban de compare surok lei nang tat kat nang eh kaba chi le ha kane ka por jong chi nang duna. Te to chi sngew ka memorandum kaba la pule do somla ba sheneng ba ka dang en ka jingkhmih long te ban jok surok. Nga tharai kane ka surok te chini pynjok ha kloi kan bula en surok. Lehse da long ka bula chini pyrshang ba hapoh 2028 na la phi angnud chin pynjok shuwa kane ka surok hapoh 2028. Te kata ka dei ka jingkwah ïa kaba nga en lypa ka angnud na ka liang jong nga ruh. Bad nga sa kren ni officer, phi sa ïa jah bha ni officer, kino kino te ïa ka ban kap ban shna surok ban jok ïa bun din. Ha kaba ynda ki la dep ban shna estimate kin sa phah, te kin sa ïa pyrshang ban jok sanction ïa ta ka surok ban kap. Ki sngew na ka liang samla ki dang ïa kwah eh ban pynbha lut ïa te madan pynbkhong. ka long kaba shai kaba la shu ïa sdang. Bad nga sngewtynnat ban ïai kynmaw ba ka dei hangne shnong Domjerti kaba shu jop ban ïa sdang shuh ka sport club, ban register ka sport club. Bad nga la dei secretary ba nyngkong ban register ïa ka sport club ha kitei ki snem 93, 94, ïa kaba shu la jop ban register ïa ka sport club. Te to, shu la juh hi ba ka la mei bha, shu la pyrshang hi ban ïa pynkbah katba lah khyndiat khyndiat. Te hynrei ka dang donkam eh ka jong bha, kine ki samla ki la kwah palat. Te ki la thot hi tlot hi daw baroh khoit ban ai daw ïa nga da kumne bad da kumta, ban ong dei pynjop beit ïa ka mini stadium. Te to, sngewthuh ïa ka jingangnud jong kine ki samla sport club bad shu ïa pyrshang. Ong kan re la shu lah ne em ban pynjop bad surok bad madan hapoh 2028. Te hynrei shu ïa pyrshang, shu buh ïa ka thong ban ïa pyrshang, la shu ïa dei ïa barin mar kane ka sport department, kane ka department kaba kham duna pisa ban da mynshuwa lei. Baroh kawei department shisnem shisnem ki yn budget kai tad 30 klur, 40 klur. Te hynrei mynne pat kane sorkar kaba shu yn mynne, ka yn ka budget kaba biang bha na bynta ka sport, ka yn da ki 700 klur, 800 klur shisnem shisnem. Te shu yn ka jingkyrmen ïa kaba shu sa pyrshang ka budget ïa ka ban pynjop ïa ka skim. Te ki dang bun se kiwei kiwei ki jingdonkam ïa kaba shu pyrshang. To, nga sngewkmen ban shu ji ïa kane kaba kumba ka long mynta. Ba la ong leh Governor shi ka shnong Domjerti ka yn ka jingkyrmen. Khamtam ka jingshngaiñ, nga kwah ban shu ji noh ïa ka jingdep jong kane ka Eklavya Model Residential School. Ha kaba kumba 400 tam ngut ki na rit kin ïa yn na kylleng ki shnong kin ïa skul ne Domjerti. Rangmaw Domjerti ne. Lada ka dep noh ne skul, lada shu sdang noh ne skul, nga tharai ka la yn ka jingmei sngewphylla khyndiat kane ka shnong. Ïa kaba kiba bun ki bru kin jop kan. Namar ki hap e buh ïa i khon, ki hap e chir ïa i khon. Phi don dukan mar bam, ym dei? Kam pher la kaba rit, kaba phi die harud surok ne kaba heh, kum ki restaurant bad kiwei, ne phi shet ruti, shet cake bad kiwei kiwei, na ka bynta ka koit ka khiah jong ki paidbah nongbam nongdih. Bad ba phin ïoh ka jingshaniah na ki, phi donkam ban don da ka license kaba paka, kaba la ithuh da ka aiñ. Kata ka Food Safety and Standards Act 2006, lyngba ka section 31(1). Kam dei kaba eh ba phin ïoh ïa ka license. Phi lah ban apply ka online lyngba ka website fuscas.fssai.gov.in, da kaba phi hap ban upload ruh ïa ki kot ki sla ba donkam katkum ka jait jingkam jong phi. Phi lah ruh ban ïakynduh ïa ki designated officers lane food safety officers kiba don ha ka office treikam jong u lane ka District Medical and Health Officer ha baroh ki district kiba don ha Meghalaya. Lait noh tang ha East Khasi Hills, phi lah ban leit beit sha ka office treikam jong ki, ka Commissionerate of Food Safety kaba don ha Lower Lachumiere. Na ka bynta ka koit ka khiah ki nongbam nongdih, la wanrah sha phi da ka Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bad ba la kyrshan da ka Food Safety and Standards Authority of India. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.